Ka Balang All Saints Cathedral Diocese jong ka thaiñ shatei lam mihngi hynnin ka sngi la kynmaw burom ïa ki shipai kiba la khlad noh ha ka thma. Haba kren ha ka jingïalang u Reverend u Mitchell Herens uba dei u Bishop jong ka Diocese ka thaiñ shatei lam mihngi u la ong ba ngi kynmaw burom ïa ki mynsiem kiba la aiti la ka jong ka jingim ban ïada ïa ki nongshong shnong ha ka ri. Haba kren ha ka jingïaseng duwai u Air Marshal u S P Daharkar, AVSM Air Force Commanding, Air Officer Commanding in Chief Eastern Air Command u la ong ba ka long ka jingkyrkhu ïa baroh ki shipai kiba la khlad noh bad u la ai khublei ïa ka Balang All Saints na ka bynta ka jingïaseng duwai kaba ki la pynlong. Whether that be family, a friend, a senior or superior, and sometimes not so often a subordinate. And yet it is important for us to remember that the sacrifice of these who are not with us today should not go in vain, that what they fought for, often referred to as for the flags of their fathers,